U MLA ka North Shillong Constituency, u Bah Adelbert Nongrum, ha ka janmiet ka 9 tarik Kyllalyngkot, u la ïoh ban khap ribbon ïa u high mast ne u tower ban pynshai ïa kane ka jaka uba don haduh san tylli ki ball light ba bam na ka sngi, ïa kaba u la pynïeng harud ka surok bah ha Mawlai Nongmali, ha marsyndah ka kudam jong ka FCI. Haba kren ha kane ka jingïalang kaba lyngkot, u Bah Apple Star Mawlong, u Secretary ka Nongmali, u la ong ba kane ka jingmang pisa u MLA ban pynïoh ïa kine ki light kan long ka jingmyntoi, namar haba don hi ka jingshai, ki kam sniew kam smeh ha ka imlang sahlang yn lah ban teh lakam shibun shah. Haba kren u Bah Adelbert u la ïathuh ba kane ka jingplie ïa une u high mast uba ha ka jingshisha lymda dei ba bun palat ki jyrwit jyrwat na ka tnat forest, kane ka kam kan jin da la dep naduh u snem ba la dep, namar ba ka dei ka skhim kaba la mang na u snem 2020 bad 2021. Ïa une u high mast uba la pynïeng u dei uba la mang na ka skhim SUPW ha u snem 2020 bad 21 ha ka jinglut kaba 4 lak tyngka. Ïa ka lyngkor kaba khia jong ka shnong ka thaw. Hangne ngi don lang ryngkat i rangbah shnong jong ka Mawdat Paki ba ngi khot ïa i Maduh Riang, i Bah Lum Lyngdoh, Nongpiur. Ba dei ban don lang ryngkat, hynrei ym shym lah ban don kum i secretary jong ka shnong Mawdat Paki, dorbar shnong Mawdat Paki. Ngi don lang ryngkat kane ka por ki representative kiba dei ki nong ïakit ïabah ïa ka lyngkor jong ka shnong kiba don ha khmat ruh, ki rangbah dong, ki secretary shnong jong ka Nongmali 1, Nongmali 2 bad Nongmali 3. Bad ha ka kyrteng ki nongshong shnong jong kane ka shnong hi baroh kawei, Nongmali 1, Nongmali 2, Nongmali 3, bad ha ka kyrteng jong ki nongshong shnong jong Mawdat Paki, dorbar shnong baroh kawei, bad ha ka kyrteng jong baroh ki nongleit nongwan kiba ïaid lyngba kane ka shnong, lyngba kane ka jaka, kaba long ka jingdum kaba la don la bun tylli ki snem. Lehse ngi lah ban pynkynmaw ba naduh ka por ba ngi ïoh la ka jong ka jylla, kaba ïa kane ka jaka la long ba la shu ïeh noh khlem da peit mano mano. Ha ka khamtam eh ka jingdum kaba la long left unattended. Te dei halor tang nongrim kaba na ka liang jong nga kum MLA, hadien ba nga jop ïa u snem, hadien ba nga jop ïa ka MLA, hadien ba long MLA ha u snem 2018, te nga la ïoh ïa ka ban ïashong, ban ïasyllok bad ki nongïakit ïabah ïa ka lyngkor jong ka shnong, ba kumno ngin da ïoh ka lad ba ngin buh ïa u high mast ha kane ka jaka, ba kan long shisha ka jingshngaiñ, ka jingmyntoi ïa baroh ki nongleit ki nongwan bad ïa ka shnong hi kiba don marjan marpar. Ai khublei chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, Bah Strong Pillar Kharjana, ba dei president jong ka 17 North Shillong Constituency, bad ki para dkhot jong ka 17 North kiba don lang ryngkat kane ka por. Te ha kaba sdang, jingshisha nga kwah hi ban pynpaw khamtam ba jingsngewnguh ïa U Blei Nongbuh Blei Nongthaw ba la ai ka jingkoit jingkhiah, ba la ai ruh ïa kata ka vision, ym tang ïa nga hynrei ïa ngi lang baroh, ba ngin agree lane ba ngin mynjur bad kane ka jingthmu. Namar haba ngi ïakren ïa ki development, ki bun jait ki development, ki don ki development kiba tang shipor, ki don ki development kiba ïai tyllun ban ai ka jingshakri markylliang. Te hangne ka khyllipmat lada ngi phai ïa une u high mast post mo, uba lehse ngi la ïohi ïa kine ki saw bol ba lah ban ai ka jingshai sawdong sawkun jong kane ka jaka, uba lehse u long tang u atiar, hooid bym don ka jingim, hynrei u la long pat u atiar ban ai ka jingmyntoi, ban ai ka jingshai ïa ki para jingthaw, khamtam ki briew kiba long ki jingthaw jong U Blei. Katno tam na bynta jong nga, katno tam na bynta jong ngi iwei pa iwei. Khamtam ha kane ka por kaba ka jaitbynriew jong ngi ka don hapdeng ka jingïaleh kaba shyrkhei, hapdeng ki thma kiba bun rukom, la ngi phai ha ki jingsniew ba bun rukom, khamtam ki khun samla kiba shah teh shah khum ha ki bor jingdum. Te nga sngewnguh ba ka pynkynmaw ba ïa ngi ruh la khot lyngba une u snem uba thymmai uba ngi nang ïoh ban rung sha kane ka sngi kaba khyndai, ba ngin long ruh ki atiar ka jingkyrkhu, ngin long ki atiar ka jingmyntoi iwei iwei pat. Bad khamtam nga kwah pynkynmaw ruh kane ka por ba kane ka skim ka dei jingshisha naduh u snem 2018-19. Te hynrei namar ka don ka COVID-19 ha kito ki por 2020, 2021, te ngi la shu ïeh noh ïa kane. Te ngi la ïaid shakhmat officially, ngi kumba la pynpaw i rangbah shnong ba don burom, i Madu Riang ba ki don bun bah ki formalities napoh ka liang ka department jong ka forest kaba la pynsahteng haduh katne kine ki sngi. Te bad hadien ngi la ïaid katto katne snem ngi sngew dei ban ïoh ine i jaka. Kane ka jaka ka dei kaba la buh mynshuwa ban shna kum ka bus shed namar ban ap bus, ban ap kali. Te ngi la sngew dei ban pyndonkam noh ïa kane sha kane ka bynta kaba ngi la pynkylla mynta ban pynïeng ïa une u high mast na ka bynta ban ai ka jingmyntoi, ka jingshngaiñ bad ka jingshakri ïa ki para briew. Bad khamtam ha kane ka por kaba ngi kwah pynkynmaw ka jingong ka pynkynmaw ba haba khlaiñ ka bor jong ka jingshai ka tlot ruh ka bor jong ka jingdum. Te kane ka dei kaba ngi sngew dei ban ai ka jingïaroh na ka bynta ki nongïalam, ki nongïakit ïabah jong ka shnong Mawdatbaki Dorbar Shnong, Nongmali 1, 2, 3 kiba la ïa kloi ïa ban mynjur ban ïaid shakhmat ha ka ban pyndep ïa une u high mast kaba long ka jingmyntoi ym tang ka bynta hynrei ka lawei. Bad nga kwah pynpaw ruh kane ka por kane dei ka skim lyngba ka MLA scheme. Ai khublei ïa ka central government lyngba ka MLA scheme bad kum ki MLA kiba la ïoh ïa ka sanction lyngba ki scheme ngi dei ban pyntrei hok kam hok, ngi dei ban pyndonkam hok. Bad nga sngew ba kum MLA hi ruh ngan kwah hi ruh ïa ban nang bteng ban pyndep hok la ka jong ka kamram, ka deiti bad ka jingkitkhlieh. Bad khamtam une u high mast ka dor jong ka kumba shu kwah pynpaw ka dei 4,62,000. Te bad ïa une u high mast kaba ngi khmih lynti un lah ban ai ka jingshakri khamtam kane ka jaka kaba don hangne ka bynta ka dei kaba la sah dum la palat lehse 50 snem naduh ka por ba ngi ïoh la ka jong ka jylla. Rangbah shnong jong ngi, ngi sngewshngaiñ, ngi khot ïeit Bah Duriang. Trei la slem ïa ka kam shnong. Nga la long General Secretary Mawdatbaki ruh ha por jong i. Ïoh ngi trei shibun ki kam. Bad sngewtynnat mynta kiba ïa bud ruh ïa bteng bad ki kam pynbha shuh. Te na mynta ki dak burom kine ki rangbah. Ki Nongmali baroh kawei, Secretary, Rangbah Dong ki don lang. 1, 2, 3. Te kane kaba i Bah Rit, MLA jong ngi ba wanrah ïa kane ka high mast. Ka dei kaba ka state baroh kawei kam pat ïohi kaba la dap 50 snem ïa ka Shillong North kaba baroh shi katta ngi ong ka Mawkhar constituency ban ïohi ïa kane ka vision ban ai une u high mast na bynta kane ka FCI area hangne kaba bun sien ka wanrah jingeh ïa ka Nongmali 3 na ki jingjia kiba bun kaba ki nongshim kabu ki shim ha ka jingdum bad ki shong ki kali bad phi la sngewthuh hi kaei ka kam kiba leh. Kano kano ka kam kaba leh ka jingdum ka dei ka kam kaba dum. Te ki bun ki complain ki huri hura. Te kane ka idea kaba wan ha u MLA jong ngi wanrah ïa une u high mast ba ngi ïeng mynta kaba la meh naduh mynnin bad ka wanrah ïa ka jingshai kaba khraw ha ka imlang sahlang, ha ka leit ka wan bad haba don ka jingshai na ka liang ka light, u nongkam sniew, u riewkynriang u shynrang. Kata ka long ba shisha ngi i. Ta ka daw ngi leh ban pynshai ki shnong ki thaw jong ngi bad ban ngi leh ban buh wat na la ïing ban pynshai ruh bad baranda bad lynti shnong namar haba shai ka don ka jingshngaiñ. Te na ka liang ka dong Nongmali 3 kaba ngi involve bha hangne, ngi ai khublei ba ngi sngewnguh ïa u MLA jong ngi wat la da um don ha ka bor ha ka ruling ngan ong noh um dei u minister. Hynrei na ka liang ka capacity kum MLA ïa ksaid ïa leh shitom ïa ïaid miet ha ki por ban buh ïa ki solar light ha ka dong Mali 1, 2, 3. Bor tlang kaba ha kitu ki snem ba sdang ka khliat katta katta. Hynrei i ruh ïa tyllun lang bad ngi ïa shah shitom ba mynta ki solar light ki la ïeng kylleng jong ka Mali baroh kawei 1, 2, 3. Te na kata ka daw sa une u high mast uba dei ïa baroh ka shnong Syndon, ym dei tang ka Mawdatbaki, baroh ba ïaid nangne, u Nongpluh, Mawroh, Phulbari, kiba ïaid kylleng nangne ka jaka ki hap ban ïaid namar ka dei ka link road. Bun ki ïaid lyngba kane ka jaka namar kham ngiah eh shatai sha Mawkhar sha Jaïaw. Bad ki mynsiem wat ka jngai ruh hynrei ka traffic kam da dei eh kaba eh. Te na ka da bun sien pat namar ba ka don ka jingdum, ka don pat ka jingsngewtieng jong ki nongñiah kali khamtam ki kynthei briew. Kum ki nongpynïaid shnong ki shem ïa kine kiei kiei. Te mynta da install da une u high mast. Bad nga ngeit ba nga appeal ïa kine marjan marpa bad baroh kiba ïaid na kane ka jaka kin ïa peit lam ban maintain ban sumar. Bad kumban shu ong noh ïa ka police bazar la pynitynnad katto. Bad ki briew ki sngewthuh ïa ka jingshai. Bad ym don nongpynsniew, ym don nongkawang, ym don nongsiat namar balei ki la nang ban appreciate ïa ki lighting effect kiba long ka jingmyntoi ka shnong ka thaw. Ai khublei shibun ïa u Minister ba don burom ba ngi ngeit skhem phi nang kynmaw bha ïa kane ka shnong jong ngi kaba phi nang ai shuh kiwei kiwei kiba donkam ha ka capacity jong phi. Khublei shibun MLA ba don burom. Khublei burom shibun ïa chairman jong ine i function iba rit kynduh kyrpang kaba kham pher na ki jingïakynduh baroh ba la shem kumba mynnin la phone ïa u MLA ïa nga ong ba wan noh mynnin. Te nga ong mynnin te ka kam dei kaba suk. Kam organize kam ïa tip te long kam dei kaba suk ba kala kala kam tau la jam miet. Apa siti 1 baje, 1 baje 1 siti nga phone. Te nga ong ka eh te ba buh la sha. Te ong pynthikna khnang ba ka tham long i don burom. Namar ngi la ïa don bynta kane ka jaka, la baroh na ka liang ka shnong la wan, nangta na ka ine ki la ïa ki dong ban wan na ki misi ki wan lang. Wan ïa peit na bynta kumno ban pynshai ïa kane ka jaka kaba sah dum. Na kawei ka por, kawei ka por ka la sah dum. Bad kiei kiei kiba ïa pyrkhat ïa kane ka jaka ki la bun bha. Kane kim pat long kam tu mynta. Kane ka long ka kam kaba sngewtynnat shisha ki briew kiba peit lehse kin ong kumno mynmiet ïa pynlong function. Hynrei lada pynlong mynsngi te pynmih une ruh meh te ka kam da jingmut seng. Namar kane ka jingshai ka mut ïa ka jingdum te ka bha ba ngi long ha por ba dum ba ngin tip ba une u shai. Lada ngi long ha por ba shai te ka mut une u dum te ka long kulmar ka long pok ka jingmut te. Mynta kane ka shai. Sngewburom shibun eh. Ha ka jingshisha kane ka jaka, sorkar jong ngi khamtam forest department kaba kham khlak na dong ha dong ngi. Ngi jaka i bym pat i kop haduh katta katta ban da bynta haduh ban khapnap haduh ban da kalain jalebi haduh ba la sahkut sa kane ka kam. Te nga sngewburom shibun. Nga ong ïa ki paralok, u MLA ngi jong ngi dei ba riewblei. Te na kata ka daw ïa ki briew ba riewblei, Blei um ju leh khla khla. U da peit bha, peit shuh haduh haduh khla ban ïa shah. Te na kata ka daw kane kawei ka long ka jingleh mynta ka sngi kane ka jingmih na ka jingïashah jong ngi. Bun ki la ïakren bha. Hynrei nga ong ma sngewbha ïashah. Namar ba u MLA jong ngi dei ba riewblei. Ym dei kum kiwei kiwei MLA, kham jar sha ki MLA, nga sngewburom shibun, Bah Adelbert, kum MLA ba riewblei ha ki bynta kiba pher bapher. Bad man ka por kynmaw ïa U Blei. Te ka jingkynmaw ïa U Blei ka long kaba kordor haduh katta katta, kaba ïarap ïa ki nongmihkhmat jong ngi ba kin ïaid ïa ka lynti kaba beit. Te kane ka jingkyrshan ka long kaba ngi la ïamon lang na baroh la kawei ka shnong ryngkat bad kine ki lai tylli ki dong ban jied ïa ine i jaka. Namar ngim don lad shuh uwei uwei ruh. Sha ki wit kine ki snam. Tang ka shu peit nga ong ïa Bah Adelbert nga sa ïa hap bad briew. Hap sla la sla ki snam. Nai pyngngad u dieng. Shu sla la sla. Tnat ïa dawa forest sa ïa kren ma. Lada phin pan ïa um poi shuh shuh ruh nga peit te nga kulmar ma. Shu pan ka poi. Mynshuwa ngi la isda. Kawei ka sembab kali, ki wan forest, ki wan ba kena ruh. Nga ong ma dei ka temple, ka temple ki dkhar ka ïeng forest, ka ïeng la ka ïeng mo, te ïeng ngi bad ba su, ka dei ka public utility. Kam dei ka kam jong nga, dei ka kam jong ngi, ngi rangbah dong, kam dei kam jong ngi. Ka dei ka public utility. Ba pyndonkam ki myntoi ïa kiba bun kiba lang. Ïarap kane, na ka daw, teng teng, khap nap bad te ka peit sorkar ka ïaid da ka sur khongpong ïa, kumba ong, Pennywise pound foolish. Hai barit ani wo ki stad ha, ïa kaba heh mat ki bieit sa sam. Kata ka pynlong, kata ka buh jingeh. Ïa MLA jong ngi, kumba phi la ïohsngew, na secretary jong ka. La bun ki ba leh, khamtam ki jingshai. Ka jingshai ka beh ïa ka jingdum. Na kata ka daw baroh ki wad ka jingshai. Ba haba don ka jingshai, ka jingshynrang ka don mo. Kata ka dei ka aiñ. Kham ïar u briew u leh kham briew. Kata ka jingshai u leh raiñ ban leh. Na kata ka daw ka dei ka jingshai kaba ngi ïoh. Namar kata ka jingleh kaba ngi ïoh por. Kaba ngi la rudut, ngi la san, ngi la slem. Hynrei mynta ka la long, ba ka la long shisha ka jingkyrkhu. Bad nga ngeit ba lada ki biang ba kine ki tnat kan kham shakri kham slem. Lada kim biang kine kim lait lan, ka mut ka sngi kam ïoh shuh. Te na kata ka daw namar ba ka dei ka solar energy, ka donkam hi ka sngi ba kan shuh ba ki jingpliek khnang ba ka jingshai kan kham khlaiñ. Na kata ka daw, ngin sa pyrshang da ka jingïatreilang. Kam don jingeh, ka shong ha ngi ban ïatreilang.